Hakawepat kajing ya kulumar ke balaja tang shisngi hadin balami kajing ya shurut hajotpur jong ka Rajasthan. Kaladon kajing ya kawang mau ya kipulet hajalori gate jong ka nongba hakastap sngi hat majai. Kenang bante lakam ya kene kajing ja kipulet kilahap ban kawut da kidiang ya kipat ba. Kiladon kumba khan riungut kibriu kibalaman saw hakane kajing ya kaja kentup ya sangut ki he pulet ya ki internet hakane kanong ba lakhang no shipor bat la penjuri kajing pahara kenang ban penek pensa ya kaan ka kanun. Habal mukun bisa circle jong ka jalori gate ka Jodhpur jong ka Rajasthan kajing ya kaja kelas dang halor kajing penher ya kalama halor umat jong unong ya lek lat dut shan hadin kani kalami kajing ya kawang ma kabalawan ra ya kajing mensaw jong ki babun ngut kibriu ya ka internet lakhang ha ka district hadin kani kajing ja kajing kawang mau kalane hadu kapor lai baje no phai sngi. Kajing ya kaja kelas dang halor kajing weng ya kalama Hindu batbu de kalama Muslim hajalori gate late ru ya kabana hajan jalori circle ringkat bat kitenghung ya kalama bat kabana laweng no da kinong ya khi kabala sedang ban mi huri hura kidkhot jong ka kenhun ka bapersang kilas dang ban bitar bat kalami kajing ya sho habdeng ki ar kenhun. Namar kajing ya khi kaya jan bat kajaka le niam 8 bat kajing bun ki pat ba ki balalit duwai u commissioner ki pulit ulalit bantuklar bat khanglat ya ki pat ba banlet syakajaka le niam 8 hadin kajing ya kawang mau hakala sngi ublei kajing ya kan at kadang ne hadu kapor men step jong ka sngi hat majai ha ka step sngi hat majai kalami kajing ya kawang mau ya ki pulit hajalori gate kaladan kajing pertas laru persya ya menteri rang ba u Ashok Gehlot bat kawai ka thok kala sha thang shabar ka yingsa jong MLA ka BJP Surya Kanta Vyas bante lakam ya kipat ba kipulit kilasiat da kili er pensat khmat bat kawut da kideng ya kipat ba kiladan bunteli ki kalipulit bala sha penjat bat kipat ba na baro arkan hun ki bala mensaw katkum ki khobor le thu bala pha shu shu sa hendrus pa angut ki nong pahara lapen heru ya ki drone ban pet ngor ya ka jinglong jingman. Menteri rangba ka Rajasthan u Ashok Gehlot ulayat hu ya u DGP bat ya kiwe ki he sarkar hak bayade bat kajing long jingman kaan ka kanun ha ka jela kajing ya kaja kalami na kajing ya kaja hapdeng ki arkan hun hajalori gate jong ka Jodhpur ngala batha ya ki board district ban penne pensa ya ka shongsuk shongsan buram ya kajing ya it bat ya long shipara ha Jodhpur marwat ngala kentu ya baro akilyang ban yarap ban penne pensa ya ka shongsuk shongsan bat kaan ka kanun ong u menteri rangba u Ashok Gehlot ha ka step sngi hat majai.